Kashiti jong ka sengking atiar New Trap National Liberation Council HNLC kabala pha syaka sorkar jilla kabau shilong mil la yo pdiang na katolong kubor badban pen iru ika kubor ka khat artrik nailar kadai ka basisha na marika la phla do General Secretary pamenta jong ka tiga seng uba sain kupar nong trau ubala pha ka kerwo shikilat patai kubor ha ka step jong ka khat lai tarik nailar kum ka jing penrem halor ka jing cha siat yap uba Cheristerfield thank you haki pulet ka East Castles but East Gentiles haki yeng sa jong u ka ba molai kan ton masar ha ka kerwo uba sain kupar nong trau laong ka seng ka pen pau ye ka jing so kandet ba ka jing so si thang halor ka jing sha pen yap uba che ha ka jing shisha uba che la penun kam daki IB bat ki SB baro shikata bo ïasyllok bat ka seng pakinwan ïakren ki shiti ba ngipa shiki IB bat ki SB ru de ling ba jung u katkum ka e ka baw shilong bel yo lum kubor ya ka shiti ka HNLC ka ba ki terwa ïakren ïasuk bat ka sorkar la pha ka khan riu tarik ukala lingkot arjar ar puai show menteri rang ba ka jelau konrad ki sangma usumbut menteri rang ba ka jelau ba presiden tensong bat menteri ketanat kampo yeng ba lakmen rumboi ka ba ki la pha ling ba uba Cheristerfield thank you haka jingkat pat bun pen poi syaka sorkar jilla ling ba ki tanat sentiat